samla ki badangwan phai na ka jingiaseng Synod rangba karibhoi Presbyterian Synod kabalalong hadiwan kila Khlad no hadien bagila sha salat hakawei ka bas ha umran dairi menta ka janmiet katkum ka jingyo lum jingtip kani ka jingjia kalaja kumba hakapor prapaji aa janmiet laya thu bagi tei ki samla ki dang shong hakawei ka skuti mat ki persang ban kani ya ka bas banyat shakhamat hinrei hakate ka por kila sha salat hakate ka bas hadu bakila man saujur haka ni ka jingjia u eli pas umba arkus haus nam karta na kashnong dokha ula Khlad no haka te ka jaka bajak aksiden Katba u riban suk singkili arp khandai snam karta na kashnong bhardumbong ula shara sha CHC sning henrei hadien pat ula Khlad no na mar ka jingman saujur layat ho bakate ka bas ka bawan na kate ka jingiaseng Synod kadai ka badan yo registration number ML017432 Katba ka skuti ka baki shongpat kadai ka badan yo registration number ML05N9547 Kipulit ka umsning police station tang hadien ka jingyo jingtip kila hiar mar syakate ka jaka ban penlong ya ka jing toket halor ka ni ka jingjia khadang ban lap ya ka daw tan rai bat ban le ro kat kum ki kendon jong ka an